Nga mynta ngan ïathuh ha phi ba ka kyrteng jong nga u dei u Bah Ngansa. Te ha kane ka por nga ai khublei ïa phi baroh bad kane ka long ka sien ba nga wan ban kyrpad ban pan jingkyrshan lem na ka bynta jong nga ha kane ka election kaba mynta. Bad lada nga jop kiei ki jingeh kiba ïa phi ïakynduh nga kloi ban ïarap. Nga ngan dei ka sur ka jong phi, hato phin ai lem ïa kata ka bor ba ngan rah ïa ki sur ka jong phi hapoh Parliament. Ngan kren ïa ka ILP, ngan kren ïa u pud u sam, ngan kren ïa ka jingpynrung ïa ka ktien Khasi Schedule, ngan kren ïa ka jingdawa ka jong phi. Namar ban ïoh separate cadre bad kiwei bad kiwei. Ai ïa nga tang ïa ka bor ngan kren na bynta jong phi. Bad mynta lada ma phi phi ïakhih u surok nga ngan ïakhih hangtei hapoh Parliament. Baroh shi katta ngi ïa ud myllung. Ba ym don ba sngewthuh ïa phi, ba ym don ba sngewthuh ïa ngi ki seng bhalang. Mynta nga la dei shi bynta jong ka seng bhalang bad nga sngewthuh biang biang ïa ka jingkhia, ïa ka jingangnud bad ïa ka jingthrang ka jong phi. U Blei, shuwa ba ngan ïap, ba nga la dep thok ïa ka jaitbynriew. Namar ngam pat ju thok te. Wat tang shisien ruh. Te balei ngan pan map na U Blei shuwa ba ngan ïap, ba nga la thok ïa ka jaitbynriew. Nga ong ïa kata, ki pyrshang ban pynkumar, hynrei nga ngeit u paidbah ha kane ka juk kaba mynta um dei shuh uto u paidbah u bym tip ei, u la tip kham bha wat ban ïa ngi ruh. Namar kata ko ki paidbah, ïa ngin ïaid ryngkat bad ka Voice of the People. To ngin ïa don bynta kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ha ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat.